gospel ke kumuyonis ke lonong ke bendriu ke khot ke ba arpanyo wat trei minot ban yo ya kata ke jingbam ke ban sajot no handrei ya kata ke jingbam ke ba yait sa se ke jing imbom chkut ya ka ba ukhun ubriu un ai happy namar ya uni uta ukpa ublehi ulapan skam hangni ujuskus ukren ya ki katto katni kibru uong wat trei minot ban yo ya ta ke jingbam ke ban jot no rei trei minot ya ke ban yo ya kata ke jingbam ke ba yait ne bom chkut ke bom jot balai ujuskus ukren ya gini ngeten hakini gi pai ba ki katto katni kibru namar ba larangi pulen do kat khot ke ba nangkong gelonong mru nangkong ngin lap hang ne ba hadin ba ujis kres ulade ban psa yagi san hazar ngut ki bru da ki santli gi pu ban artli gi dokha ka ega bangyo i hang ne kalong ba kini ki bru hadin ba ki lak kadang do da kita da to pu ba da ki dokha hadin ba kini ki bru ki lak kadang ka bangyo i hang ne kalong ba kini ki bru ki la plan ki la don yaga meeting yaga ban penlong sem no yaga ban thung sem no ujis kres haga ba kin biang yaga bam ka di kin biang haga jingdei bat kene ke met ke jongki bat ujis kres hadin bo ulutip ya kata ula pet no ne ke jaka ula ken ria no na kene gi pai ba ang ka tin ke joble ula le chi siliang jong godoriao bat kini gi beru kila wan ujis kres hadin be kila de ban meeting ban thung sem yu kila de ban plan bat ka bangyo i hang ni kalong ba kini gi beru ki wan ujis kres hadin be kila wan ujis kres kim lap yu bat hadu mun step ki lap yu ki ong te haba kile shem yu se siliang kata gedoriao kile kali yu ko rabi menu melapoy shani ki ong ko rabi menu melapoy shani rabi kemut ba unoh kai bat ujis ke suong ki ujisu ulei tho iki bat ulong shisha nga ong happy piwat yanga om naba pileyo i yaki kamba henry naba pilaya bam na kita gi pubat pilakadang ujis kres ong hang nei ong piwat inga ngatip piwat inga pitrei stom banwat inga baro shime piwat inga bat hadu ba pipo se siliang jung doriao sini ga jaka pila buk ikiling gi jong pi pila pelut ik pisa banwat inga siru gene ga jaka ngatip om nomar ba pio i ki kamba ki bangale hari nomar ba pila kadang da kita gi kpu ujis kres ukren hang nei direct bat hadin buru de ban keren kita ong wat eta ga jingbam ka ban sajot no namar ba kini ki bru ki wan ya ga jingbam ga ban biang ga met ki tang nam ta ga ga met kini ki bru ki khlem wan u just kris bekin yo ga jing kai ka belong ka tin ga jong blai namar ba ha ka tin don ga jing im lar ngi yo sngo ga tin ga juble ban ni pdiang ka ga jing ka pen im ni ngai phi bat kini ki bru ki khlem wan u just kris ya ga ban yo ga jing kai ilani ga ban but shisha u just kris hari kiwat tang namar ba kidon kam ni ga jingbam kiwat ban thung se emu ni ban pelong se emu juskes bat bakin suk haga jinglong do ga jongki don sibon ki beru hagi ni gi ki bawan yo ble ki balai long kristan tang nam ta ga jing toy ga ga men don sibon ki beru hadu kini gi sngi ki ba kwa ban long kristan ban yo ga jing toy ban yo ki pisa ban yo ki ying sem ban yo ki ga jing toy yelade hagani ke met ke jongki ke ban sajot no don haro gini ke sngi don sibon ki bro nado kato ka por hakabang yo i hagani ke benta ba don sibon ki bro ki ba wan shu just kres ki ba wan om baro ki ba wan ban sngap ke jikai om baro ki ba wan ni ke ban yo ke jikai no just kres handai don napdeng jongki ki ba wan ni ke ban yo ye ke jim toy tang ye ke met ke jongki tang ye jup khya ke met adinang tu ki late no bat hadu kini ki singi ki bamta ka ba manga mo phi ka bangi em don ki bru ki ba wat blai don ki bru ki shikri blai tang nam ban yo e ga jim toy ha ne ga met ga jongki don ki bru ki blai long kristan tang ban yo e ga jim toy nam ta ka ne ga met ga chi ka ban sa jot ka ban sa kut no tang siten por ha ga ne ga prathai bat don ro ki bru ki plo ujingang kwa ban ong phi ha ga ni ki singi ki ba kila ye be palat ban pendap penbiang ya kene ke met ki jongki
Bat hadok bakim don por syok ban doai. Hadok bakim don por syok ban pului kektien jumle. Hadok bakim don por syok ban syong hakikat jong Jesus. Ban don ni ke por jong jing doai. Ban don ni ke por jong jing slok. Kila ya be palat nam takan ni gemet. Kim don por wat ban let jing seng ro. Kila tang teng teng. Tang hagas ngi sondi don ki balai. Bat sing sondi ro don ki bom leit. Kila ya be palat ban pendap ya ni gemet. Oi ngam don hani ka ban ong ba ngim don kam syuk man lek tre ring don kam man lek tre man pendap et gemet rewat ai ba gajing lek tre junga spi man pendap et gemet kan penduk pat ya ka por junga spi ka bangin lek jing seng ha ka bangin lek ek ka belong gajing toy nam ta kan gajim kan gajim kan jam sem junga ba jong pi don ki bru ke baya be palat ado bakim don porsho don ki mi ki pa hagi ni gisi ke baya be palat ke ban pendap ki khon gikti ya kan ga met ke jinakam hagi yang gesam ado bakim don porsho ban hikai ki khon gikti ado bakim don porsho ban pelong jing ya ga jing seng hagi yang gesam ban te ya ga ta duan ya ga jing seng lang ban ye duai lang kini ke de gisi ke bangi em ka bangi yo I kalong ba kat bala usaitan open choy upenyok thia e ki babun ki mesem ki bokodor haga bangin lap met tang ki e ki bakan jabar thei haga bangin lap met tang ki ban yabe nam ta kan ga met junga spi ujis kris ong hang ni wat trei minot ban yo e ta ga jingbam ka ban jot no kam dei yang ai pi bangin trei minot hadok kata hadok bangim don por sho bat ublei ban trei minot ya ta ga jingbam ka ban sajot ka ban sadok ka ban sadam no rei kum kita gibru kita gi kristan ai ba mangama phi bangin sngot hu ba ngin ya be shata ga jaka ka bangi de ban ya be ha ka bangin le ya ka ga bangi de ban le ka ba ai jimun toy jangai phi ha ka ba kata ga jimun toy ka bom jot re ka ba ai ya ga jim bom chkut ai bingin long kita gibru batrang ge basliang ye ban wan ge ji kai na ge ktien ge jong blei ai bingin long kita gibru ge bawat blei na do ge don do ko mesim da ka bangi sngot hu bangin don kam ji kai da ka bangi sngot hu ba dei tang ge ni ge balong ka ba don ni ge ji im bom chkun u petros wong dei hang no pat ngin ya bun namar hame don ge ji im bom chkun wapsa pol u ong na ge sti ge ban kong chau thimuthi ge lonong ge ban riu kat khot ka ba riu banyo bapra hanrei kata gajing riu blei lembat gajing singohun kalong gajimun toy ga bakrao namar ngimsem lawalam ero shakaparthei bat ngimla ban lek kit no ai hanrei habayo jingbam bat jingkom takata ngin singohun wapsal pol hangni wong kata gajing riu blei lembat gajing singohun kalong gajimun toy ga bakrao namar bang ngimsem walam chakni ka parthai bat ngimla ru banra andi anda ngila ayam bat wapsal pol ong hani ba habang yo jingba bat jingkum kata kala abyang ngai pi bat bangin shikri yo blai namar ba kata ka dei ga jingmon toy ka bakrao ong ka kting ga jumle hangni bat angi pule ga khot ga khandai bat bishpheu ko ong ba ka kren hangni shphang ta uthi jong jing kwa spa uthit jing kwa spa open jot yaki babun ki beru ong apsal pol hangni bat ngiu I hadu menta uni uthit jing kwa spa ularung shaki babun ki beru hadu bakim don por shu badu blei kile ye be palan nam ta kata ga jing toy ka ban sajot ka ban sado ka ban sadam no ka balong tang siteng por rewat ai ba mangama phingin trei sistom ya kata ga jingbam ka ban sajot no re ai ba mangama phingin sngohun habangi sikri yo blei habangi yo ban bam ban sap ban kup ban phong ban kup kata kala abyang ngai phi namar bang ngimsem la wan ra ai shmi parthai ban ngimla ban ra ai ngimi leng khuj ban ngin leng khuj wat trei minot nam ta kan ga met ga jangas pi hadu kata hadu bang ngim don por shu ban le ikamon ga jong blei hadu bang ngim don por shu ban don ka por bat blei rai ai ba mangama phingin trei minot ya ka ban wat ya ka tin jumlei ka ban wat yo blei hagi ya ka ban le ka mon ka jumlei ya ka ban shikri khamba yo blei u blei hi un kor khu ngai phi u blei hi un pandap pan biang ngai phi u blei hi un ya lam ngai phi ka ban ila ban yo ka jing tre ka jing ta u Jesus wong
wan shwai ge hima chong ble ti ki e ke baro on sai lang tam happy